Khor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Hadin balayo jingtip kababnia ki Pulit jongka Sohra police station kila pelong ya ka jingtalasi kali bat ha ka por sau baje janmen ha ka jing persyang jongki ban bat ya ka wei ka kali Maruti A-Star kabadon yo registration number AS01 AP0928 kani ka kali kala phat karat penban bat ha ka jing kthong ya kani ka kali ki Pulit ka Sohra kila yo bat ha kshad no singi thiang ne ka kshad Seven Sister Falls ki Pulit kilatan yo nongnya bat ya ka kali sya Sohra police station bat haba toket kilalam ba hapo kani ka kali udon u Khar Bangladesh ubala tip kerteng kum u Robiul Islam laipu ars nem karta ubana tengra kali paderhat na Bangladesh ubajutre light ne electrician ha Bangalore. Hapo kakali kidon sa arngot kibrio kibla tip kerteng kum u Sujit Hajong laipu ars nem karta bat u Ravi Singh laipu pras nem karta ki basyong basa ha Ichamati bat kidei ki arngot kiba Ïarap yo uni ubrio ban Rung ban mi sa India. Ka jing tokit benia halor kani kadang ya chakman bat la register case katkum ki kendon jong ka Foreigner Act